Hello, paralok baroh, ki subscriber ba ïeit nangta ki nongkyrshan jong kane ka channel ka jong ngi. Nga dei i Jino Siej. Bad hangne mynta ka janmiet ngi don lang, ngi ka long kum kata ka jingkynduh lang ka jong ngi kum ki para nongmihkhmat mynta ha kane ka channel ka jong ngi. Te ngi don hangne i main actor i khlem don bad ngi mynta ka miet, i don tang i supporting actor. Nangta actress, main actress, i supporting actress. Nangta ngi don ruh ka main actress, ba long kum ka kmie, ba sa shim bynta bha. Nangta ngi don lut mo, ne. Lait noh tang kato kane ngut ngim lah ban don lang ha kane ka janmiet. Te mynta ka janmiet ngi don ha kane ka por kum ka jingkynduh lang ka jong ngi. Khamtam ki kam kiba dang sahteng. History ki jong ngi, history ki jong ngi ki don kiba dang sahteng te mynta ngin sa sdang noh shen namar ba ha kine ki sngi, ha kine ki bnai ngim shym la lah shuh ban pynmih ki serial ki jong ngi dei na ki daw kiba ym lakhiar jong ngi, nalor ba ngi bun kam artat na la ki kam te ta ka daw ka shem jingeh ïa ngi. Mynta hi ngin sa sdang biang noh ïa kine ki serial kiba dang sah ki jong ngi te mynta nga kwah ba ngi kiwei ba ngin kam ba ngin sa pyndep noh ïa kine ka serial ki jong ngi, ïa kine ki serial ki jong ngi kiba dang sah. Khublei ïa phi baroh ki paralok kiba ju peit ïa kane ka channel ka jong ngi. Ka kyrteng jong nga kumba phi tip nga dei Kong Aidora Wahlang. Ki shait khot ïeit ïa nga kum ka Rangli, ka Lanon bad kiwei kiwei ki serial kiba ma nga nga la dep act. Te hooid, shibun mo ki serial kaba ma nga nga la dep act. Hynrei nga tharai da kumno kumno ki la don hi kumba 10 lane tam ïa kata. Ha ka jingim ka jong nga kaba nga sngewtynnat bha ba ngan ïashim bynta ki serial ki long tang ïa kine ki serial kiba kham sngewmyllung, kiba don jingmut mo, kiba shah leh beiñ, kiba shah ban beiñ. Namar balei nga sngewtynnat bha ban act lane ban ïashim bynta ha kum kine ki jait story. Nga da don hi ruh kata ka sap mo, ïa lade nga sngewthuh ba nga don ka sap ba ngan ïashim bynta ha kum kine ki jait story. Hynrei kiwei kiwei pat ki story ngam da sngewtynnat lane ngam da don eh kata ka jingmut, ngam da ïoh jingmut ba ngan act ïa kine ki story kiba kham sngewtynnat mo, kiba kham sngewbha, kiba riewspah lane kiba kham ïoh kham kot. Nga kyntu kynpham ruh ïa phi ki samla, ki long kmie ki long kpa, ba ngi dei barabor ki briew kiba lah ban ïaishah ïa ka jingeh ka wan ha ka jingim ka jong ngi. Te khublei shibun ïa phi baroh. Ngin sa ïakynduh pat ha kine ki serial kiba ma ngi ngin sa nang pyllait bad ngin sa ïaleh hi katba lah ban pynkloi noh sha phi ki nongpeit. Bad nga kyrpad ïa phi phin ai biang ïa ka jingkyrshan kumba phi phi ai ha kine ki por ki snem kiba la leit noh. Khnang ba ma ngi ruh ngin nang lah shuh shuh ban pyntbit ïa lade ha kine ki kam. Khublei shibun. Khublei shibun ïa phi baroh ki nongkyrshan jong kane ka channel jong ngi, ka PJ Nongsiej Channel. I kumba phi ju tip nga dei i Gracefully Suting. Te nga kyrpad rit ïa phi baroh ki nongkyrshan ba sngewbha ban kyrshan, ban nang ïaid kyrshan shuh shuh ïa kane ka channel jong ngi. Ba khnang ba lyngba ka jingkyrshan jong phi ba ngin nang lah ban kiew shaphrang ha kine ki kam ba ngi leh barabor. Khublei shibun ïa phi paralok baroh. Ka kyrteng jong nga dei Riban Thongni. Hooid, nga ruh nga kyrpad ïa phi ki paralok baroh, ki paralok ba ïeit jong ngi kiba ju peit bad subscribe ïa kane ka channel jong ngi, khnang ba phin dup ïarap shuh shuh ïa ngi nangne shakhmat, khnang ba ka jingkyrshan ka jong phi kan ai mynsiem ïa ngi, khnang ba ngin dup lah ban leh bha shuh shuh ïa kaban sa wan. Khublei shibun. Ai khublei ïa phi ki nongkyrshan baroh, bad nga kyrpad ïa phi ba phin nang kyrshan biang ha kine ki serial kiba ngi nang ap. Khublei shibun. Subscriber ba ïeit bad ki nongkyrshan ba ïeit jong kane ka channel ka jong ngi. Nga ruh nga ai khublei ïa phi uwei pa uwei. Dei lyngba ka jingkyrshan ka jong phi ba ma ngi ngi sa lah ban leh bha kane ka kam. Hynrei lehse bun ki jingduna ki jong ngi haba ngi leh kane ka kam, te sngewbha pyni lane ïa ong lane ïathuh ïa kaei kaba ma ngi ngi duna, khnang ba ka jingkyrshan jong phi lane ka jingai mynsiem ka jong phi ma ngi ruh ngin nang lah ban leh bha shuh shuh ha kiwei pat ki bynta lada don ki jingduna. Te sngewbha lada phi lap kino kino ki jingduna, sngewbha ïathuh ïa ngi khnang ba ma ngi ngin nang lah ban leh bha shuh shuh. Khublei shibun, to U Blei un kyrkhu ïa phi baroh bad phin don ka barabor ha ka met kaba koit kaba khiah. Khublei shibun.